welcome you to Kidzo Praise. Hallelujah! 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 Show them what to get the power. Hey! Shisha mentara sing dan kena kita strong sudah, dan kena kita berselek sudah tu Jisu tak daun dan kabor berruang dan kabor bernyelap dan kabor bersyat nama bau Jisu ai kabor hangi, iman? Jadi kita strong am kena bro. Oh ya, kita mau pergi berkelas kelas syaitan ni pina. Kelas mengi syaitan am, pergi kabor jong pergi kesal jong bro kena. Let's go. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show them a victory. Hey. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Singing hoorah. Hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Come on, once again. Hoorah, hoorah. Ayo. Hallelujah, glory to thee. Once more, show the power. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Come on. Show them what you got the power. Show them all to see. Show them all to see. Show it victory. Sing it. Hoorah. Hoorah. Hey, ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Let's go and sing it. Hoorah. Hoorah. Ayo. Hey. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's kick him. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey. Kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey, kicking with your feet. Hey, Satan on my knees. Once more. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hey, kicking with your feet. Satan on my knees. Show them what you got the power. Kicking with your feet. Hiya, kicking with your feet. Hiya, Satan on my knees. Let's go. Hoorah. Hey, oh. Hallelujah. Glory to thee. Glory to Jesus. Come on. Hoorah. Hey, oh. Hallelujah. Glory to thee. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Show them all to. Come on. Show it victory. Once more. Show them what you got the power. Show them all to. Come on. Show them all to. Come on. Show it victory. 1, 2, 3, sing. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's give Jesus glory. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to. Come on, let's kick Satan. Hey. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Hiya. Kicking with my feet. Satan on my knees. Come on. Show them what you got the power. Kicking with my feet. Kicking with my feet. Satan on my knees, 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 knees. 1, 2. Let's go. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's go and sing. Hoorah. Hoorah. Ayo. Ayo. Hallelujah. Glory to. 1, 2, 3. Let's go and sing it. Hoorah. Hoorah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on, let's sing. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Repeat after me. Satan on my knees. Okay, repeat. Come on. Satan on my knees. Repeat. Come on. Satan on my knees. Let's go. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Left, right, left. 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 Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Satan on my knees. Satan on my knees. Come on. Louder!
singing hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to thee. Come on, louder, say hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to thee. Show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, staying on my. Hey, show them what you got, the power, kicking with your feet, kicking with your feet, sitting on my knees, hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to thee, louder, louder, hoorah, and hey yo, hallelujah, glory to, 1, 2, 1, 2, 3, hoorah. Hallelujah, glory to. Can I get a rise on? Get up, no. Hallelujah, glory to. Hoorah! Hey yo, hallelujah, glory to thee. Satan, Nimla yang Ông nghe xoay tán mềm lạ yang Come no xoay tán mềm lạ yang miเป็นช่วยยังไรมมลายังJisu โยยังงั้นชักรียงั้นกันเตียวองเล่Jisu งาอีจะเมงาอีจะเมงาอีจะเมองเงกันองJisu งาอีจะเมงาอีจะเมงาอีจะเมเงินองอยู่สวยตันฮูราเมมลายังเอโยฮักจัดจงเมดอนกุมนงเงินองฮูราเมมลายังฮักจัดจงสวยตันเมดอนกุมนงเงินองฮูราเมมลายังเมมลายังฮักจัดจงMedan, get on jump. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it, Victor. Come no. Show them what you got, the power. Show them all to. Come no. Show them all to. Come no. Show it, victory. Singing, hurrah. And they hallelujah. Glory to. Yeah, singing hurrah, and they hallelujah, glory to 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, and they hallelujah, glory to thee. So you don't know, show them what you got, the power, kicking with your feet. Kicking with your feet, hiya, sitting on my knees, hey. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, hiya, kicking with my feet, sitting on my knees. Come on, say it. Show them what you got, the power. Kicking with your feet, kicking with your feet, sitting on my knees. Let's go, Satan, on my knees. Left, right, left, we crush his head. Satan, on my knees like a battle we fought ahead. Satan, on my knees, you cannot do anything to me. Satan, on my knees. Come on, let's sing together. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. We crush devil's head. We sing it. Left, right, left, right, left, right, left, right. Stoy tan me like a lad bay. Singing hoorah, hoorah, and ayo, ayo. Singing hoorah, hoorah, sing ayo, ayo. Let's kick him out, hey ya. Let's kick him out, let's kick him out, let's kick him out. Singing hoorah, singing hey yo, singing hoorah, singing ayo, singing hoorah, singing ayo. Hallelujah, glory to thee.
Hoorah. Hoorah. Sing ayo. Ayo. Hallelujah. Glory to Oh, let's go. Hoorah. Hoorah. Sing ayo. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Wow, very good, very good. Sing it. Hoorah. Sing ayo. Hallelujah. Glory to thee. Come on. Glory to thee. Hallelujah. You know it's right. Kita nam nyirwan ng jirwan mendayam ni aga buram yunu fitem. Ni aga buram yunu fitem. Ni aga buram Jisu. Na madam syaitan malakas singi pensoyangi. Malakas singi wan ban banale yangi. Malakas singi wan ban tat yangi dem dai na. Hacaka bangin aila syaitan ngi lem nam tu menda ngi irwa ngi lem no. Ngi lem nam tu. Ye nata. Tak kenal. Ubelai ka boring em begini le you em. Tak kenal ai ka boring begini le kejat dong ngina you. Kumno. Kipa. Kumno. Ah, kumno. Kumno su. Tak kenal em. Ten su beli ko ong em. Syaitan udah napok tu no. Syaitan ai. Udah napok tu ngi ma. Teng yung syaitan dan po jungi da kadang ngi sa elam mi sa pensoy handai ken mau syaitan udah napok kejat jungi da kadang kick you amen kick the devils out Kick the devils out. hey kick the devils out Kick the devils out. we will kick the devils out Kick the devils out. oh Lord kick the devils out Kick the devils out. we sing hey ya Hey-ya. hey ya Hey-ya. hey ya Hey-ya. hey ya left right left we sing it left right left like an army we sing left right left right Jesus is the winner man the winner man Jesus is the winner man all the time Jesus is the winner man Jesus is the winner man oh 1 2 3 let's go winner man all the time winner man all the time Satan is the loser man oh the loser man Satan is the loser man he is losing all 1 2 3 let's go loser man all the time loser man all the time let's go once again loser man all the time I am on the winning side I am on the winning side oh once more let's go sing again I am on the winning side I am on the winning side oh 1 2 3 let's go winning side all the time let's go winning side all the time sing it up we say Jesus up we say up we say come on up we say Jesus louder up we say louder up we say and we say down we say down we say louder down we say down we say 1 2 3 we say winner man Jesus is the winner man we say winner man all the time I am on the winning side well louder the winner I am on
Hey, the wind inside, oh, come on, let's go and sing together. Wind inside, wind inside, wind inside, wind inside. The time, wind inside, wind inside, wind inside, wind inside. 1, 2, jump and say, we say, wind inside, wind inside, wind inside, wind inside all the time. Wind inside, wind inside, wind inside, wind inside all the time. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it victory. Show them what you got, the power. Show them all to. Show them all to. Show it victory. We're singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to thee. Louder, louder, sing it hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, hey, ayo, hallelujah, glory to. Louder kids, let's sing louder. We sing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to thee. Come on, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Hey, show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to my Jesus, to thee, singing hurrah, singing ayo, hallelujah, glory to. 1, 2, 1, 2, 3, hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Once more, once more. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, kicking with my feet, sitting on my knees. Show them what you got, the power. Kicking with my feet, louder, say it. Hey-ya! Sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees. Come on. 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 Louder, faster, singing together. Sitting on my knees. Come on. Sitting on my knees. Yeah. Sitting on my knees. He is on my knees. Sing it. Sitting on my knees. Come on. Sitting on my knees. Yes, he is. Sitting on my knees. Yeah, we're singing hurrah, Hurrah! sing ayo, hallelujah, glory to my Jesus. Give him glory, sing hurrah, sing ayo, hallelujah, glory to thee. Hallelujah, you know it's right. You know it's right. Padahal ngide ki beri ki belapa selejung try, amen. Pilih ki kena ki belapa selejung Jisu, amen. Kalau soitan mon menong. Yeah, very good. Yeah, ngan lebet ngate. Ngad di ong nom no ngabil lebet. Let's go and sing together. Sitting on my knees, sitting on my knees, yeah, sitting on my knees, yeah, you are on the my knees, hey, sitting on my knees, sitting on my knees. Louder, come on, come on, come on, come on, come on. Come on. Let's go. Faster, singing together, singing, sitting on my knees. Sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, hey, sitting on my knees, sitting on my knees, hey, sitting on my knees, under my knee, under my knee, under my knee, you are under my, sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my knees, sitting on my, singing hurrah, sing ayo. Hallelujah, glory to. Sing it, hurrah, Hurrah! sing ayo. Ayo! Hallelujah, glory to thee. Come on, let's sing it, hurrah. Hurrah!
And hey yo, sing hurrah, sing hey yo, louder, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, hey yo, hurrah, and hey yo, hallelujah, glory to thee. Come on, bro, glory to thee. Children. Hey, go. One more. Hurrah. And ayo. Hallelujah. Glory to thee. Once more. Sing it. Hurrah. Ayo. Hallelujah. Glory to thee. Ginaka jing nap ki bajam show trial Singapore. Hallelujah. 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 You sing. Hey yo. Hiya. Amen. Hallelujah. Setelah dia mendakas ni, dia kata, ni long di kung fu, di Jong Jisu, bagi lek persya, yau soitan, tang tang tang. Dia yang Jong Jisu, dia kata, soitan mu wan lek yang ni lek ni lak kalam ngi u. Ni om lo. Kamu yang? Kamu yang? Pergi bawa ke badi kung fu kan? Kamu dong. Entah. Oh, very good. Saya sian dengan ayah guys. Kita tinggal pause Jisu. Pengen doa dengan pause mentang dengan Jisu. Nyangu ya meh. Nilong kisipai jom meh. Nilong kipasatar jom meh. Nilong kibakalan. Nyangu ya meh. Paslek lagi. Begin ruai. Begin yerok. Ngin mani. Ngin sengap ketin jom meh. Ngin pelaru ya meh. Kum kibarapan selek jom meh. Kum ki kung fu jom meh. Ngin ruai, ngin yerok, ngin nyelek yu sultan. Ngin long kinong job. Naman ngide ki berjob. Keteng Jisu ngi duai. Amen. Amen. Hallelujah. Okay. Hurrah! Story time. You try? Tingin anj tak tika bajam syo utrai Jisu haga niga por. Bau blay. Ulum lang ingi sai sien pat hapdeng ki kun ki jong utrai kita ki kena ki ba utrai uju khot. Yet ya ka ba ukwa ban kerku. Ban bukti ban kerku la da fin ken ma hak tiga jong blay u Jisu ula khot ki kena bagi kena ru ki jumare sha u Jisu balai na marba wat ki mek paru ki kwa bi kun jong ki kin le hajan jong Jisu kenang mau Jisu unyo ban bu ayu halo jong ki ban yo ban bu kti halo jong ki kena haki kun ki jong ki na ba haba u Jisu don hang ta don ka jingkerku amen amen ni ai ngo yo try ha ni ga por ni yo ban ya kendo biang bat pisai sisien lang baga ktien ka jong blay ka bala wan ra shafi ka Kidzo ka balong ka ktien ka jong utrai Jisu hey baka Bible ko ong bag ka jingjop baro kalong ko bala prasad men sem do blay bat haba ka di ka ktien la prasad men sem do blay kalong ka ktien ka ba im bat haba ka di ka ktien ka ba im ni shash kore ka ni leru kat ka bala tho ha ka di ka ktien kalong hi ka jing mentoy nam ta jung i wei pi wei kalong ka jing hikai kalong ka jing mentoy kalong ka jing sneng bat ka yalam ngi sha kita ki jing melien jang ka hok baro knang ba ubreu ba ngi i wei pi wei ki ba ngai ha utrai ngin sham ya ka jing janai ba ngi ai ngo utrai ha ka diga por sa sien pat ngi yo ban beteng na ka ktien ka jong ublei ada pin ken mau kendiat sngi ngile ya keren Syapang uni usim jongka Juda. Usim jongka usim jongka Juda. Kanika hima Juda. But hakanika hima Juda hakata ka way ka por. Mo ha ibang Shem ni puli na ka Bible. Testament matamay na ba rim? Naga testament ka ba? Rim. Na Chronicle kalinong ka ba? Arpaw. Mo lenong ba kanu? Lenong ba? Arpaw.
Hang ni ingin pulih syapang uni usim jong ka Juda. Uni usim, ubah kerteng ayu? Kenal? Kerteng uni usim Juda? Usim Jehoshaphat. Usim Jehoshaphat. But kajing mo jong Jehoshaphat kambamut ublay uba Bishar. Ublay bali ayu? Ublay uba Bishar. God who judge. Uba Bishar. Kan mau am ngal anuk sai pi kum nu hapo kayeng Bishar ru hapo court. Judan ki ai? Judan manu? Uban I decision. Ban ong ni nong tu lani unong penyap. Lani bala luti, lani balik ka dunu kam ka basneu. Very good. Juang ayu? Juang ayu you? Ja coba ai ka final decision. Final decision halo jong nu. Haki beri ki bala lek ka dunu kam sneu ne ba kam sim lale ne. Bila syak kem ki bila syak kem. Bat hang ta kindan ru hoat. Kindan ru ki ai? Kindan ki bania sat pat manu ki dei ki lawyers. Lani ki bagi ong ki advocates, lani ki lawyers. Pat pitip. Uji suru ketika jom lay ko ong hakabakat du mano ban bisharing ni baro ya ubre baro ka partai baro mano ban bishar dei blay dei namar kata ublay udei way unong bishar ublay dei way unong bishar uban bishar hok badi unong bishar uhap bandai bay unong bishar hok ban pentikna ba ubahok unum sya penshitom lani ubala le ka kamsneu unum lat na ka jingsha penshitom utakan uday unong bishar uba ho ti habangi ken mau syapang o Jehoshaphat uni usim Juda ken mau ladon kini ki sim ki bayashun ki bala wan ban ya le ban le thma lani ba kwa ban job no ikanika Juda ti ladon kini ki nong shun kiti ki sim ki Amon bat ki Moab. Ki Amon bat ki Moab. Kila kwa ban wan ban penigap kita ki breu. Ban shimti no egane ka hima Judasha lade. Henry fiken ma ngalaya thoi fi ngalaya pulien na kakti jong blay. Habau Jehoshaphat ulatib boong bau ki wan kini ginong shun ban wan ban penigap iki ban wan ban ile thmai ki. O Jehoshaphat ula syap tieng ne uklam syap tieng ne. Klam syap tieng. O Jehoshaphat uklam syap tieng. Handai penban ulet ban wat yenu. Jehoshaphat ulet wat yenu haba yo snow baladan kinong shun ban wan ban penyap. Wat yenu. Very good. Usim Jehoshaphat ulet ban wat yenu. Ya blay. Pi namang ngitip. Yangi ban syap tieng de yenu. Tang yenu ngin syap tieng. Dei tang ya blay. Tiaba don yo sngo khubor mo don kinong shun ba kwa ban wan ban penyap lani ban wan ban ye show lani ban ye bom lani ban ye let ma lani ban wan ban pen snew yangi. How to ngin syap ting no kita kinong shun? Kita ki brio ki ba snew? Henry ngile ban wat inu hakum kata kapor? Ya blay. Kumbao Jehoshaphat ula le. Ule wat blay ban ula ong ki brio jong uru baro kilet ban lem no ban charging it ban up ya ka jingarap na blay. But mensyip tayo ngilaya yo ikanika jinghikai na kanika jing batay jong Jehoshaphat ba kilaya don haka jing charging it but kiba up kmi haka jingarap ka jong blay kamot ban duai. Habangi syep ting habaki don kiba ngi sngo ki khubor kiba snew ngi haban lem no ngi haban lem no ngi haban duai hakmat jong blay na mar ngitip. Kumbaga ketika jong blay ru ko ang hakisam ka jingarap jongi kawan nei. Ka jingarap jongi kawan be na blay. But day namar kata ngi haban nei wat ka jingarap na blay. But kabaar pat mentangi le ban puli syapang Jehoshaphat ba kabaar pat ka engi yo ban ma de ka jinghikai. Ani ka jing sneng ka jing mentoy na kanika jingja ka belajar baru sim Jehoshaphat. Hadiana adon pat balawan batay pada Jehoshaphat, badong Jehoshaphat, mem dan kamban syap tieng kini ki Amon dan ki Moab, kinum laban le ruem, kinum laban wan ban penyap, dan ban pensnew, kinum laru ban job. Balai namar, manu benon hakal Liang jongi ki ba penlongi ben long kinong job.
Very good. Ada Jisu ublay udan rengkat bat ngi, udan haka Liang Jong ngi, da lele ru ngin rem, Henry ngin job bet. Amen? Ngin rem na ngin job? Ngin job bet. Klem don kamban ya, le mar Liang ngin job bet. Sngap ha Jehoshaphat hadin bola yo sngo kani ka khubor, ban wat chep tieng, na mar ka thma kam dei ka Jong me, Henry ka dei Jong blay. Kathma di Jong no? Dei mangi ban yale thma. Dei mangi ban keren sniu ke Liang. Dei mangi ban le ban ya sha ke Liang. Yeah. Henry kaktin Jong blay ka wan ho Jehoshaphat ban Jehoshaphat memnan kam ban kuslai memnan kam ban shap tieng namar ka jingele kam dei ka Jong me. Henry ka dei ka Jong blay. But kum ta Jehoshaphat ula kamen ula yo jing kermen namar ka ni kaktin. But bitip next part ule ayu Jehoshaphat. Kenal baning kong hapor bo Jehoshaphat layo ka khubor badan ki Moab ki Amon banwan banile thma uang kumnoy ki brio khilet ban sha jing it mo bandan ha ka jing duai. Handai menta pat ula yo biang ka diga ka khubor banong ublay unyele na ka benta Jong me. Menta po Jehoshaphat bitip uliam no. Ukot biang sai sien ulum biang kita ki pat ba ki Jong sai sien ulum biang kita ki brio ki Jong pada uang kumno mentapat uang yaro yau blay. Uang kumno yaro yau blay. Kamu mentapat upai kini gibril ban ruai. Kanong ngot pijuan siya ka jeseng. Bat pi hakata ka jeseng hakata ka jing syakri ni don bet ni sedang beda kai. Ni sedang beda kai da ka jing ruai. Barobor bet hapok ka jing syakri ni sedang beda kai da ka jing ruai. But hanging ishem hakaba arsin ru haba o Jehoshaphat ula yo biang kani ka khubor ban wat shep ting ka thma kam dei ka Jong me handai ka dei ka Jong try blay. But dei ma bansa yale kani ka thma. Te hang tau ni Jehoshaphat pan ula biang sai sen kini ki pat ba baro ki Jong ban ruai yaro yau blay. Ban ruai yaro yau blay. Namar pite balay. Ka jing isnei ka Jong blay kalong ka bayai ne bat ka bam jukut. Jing isnei Jong blay kalong kumno ka ba yai ne bat ka bam jukut. Kamur habangi ngau thu ngi dan ha ka jing isnei ka Jong blay ublay umdei bo isnei tang menta sngi. Lani tang menta. Handai un isnei be hadu lanu hadu shibet hadu la shai la chi sngi hadu la shim tayau hadu la shim banai la shim snem. Kamut kayay ne bat kamju good. Mo, amen. Is ngau tanan ba ublay ulong ba ublay uba isin yangi. Haba pi isin yano pi ko ban le bahana ban le sniu ne ki. Haba ong bet ni so sin handai tay ngile ngile ban yarap iki ne ngile ban kenjat ne ki. Barabor ya bangi ong ngau sin ni ko be ban le ka ya ka ba. Amen. Te modder la da ublay. Ka jing isnei ka Jong ka long halor jing Jongi ublay unle be ya ka babhane ka basneu ne. Unle be barabore ka ka ba ha ka jing ka Jongi. Bat menta pat ngin pet ya ka bor Jong ka jing ruai. Ka bor Jong ka ka bor Jong ka jing ruai. Pitip kam dei tang bangi shuwan ha ka jing syakri. Ngidon jeseng bangi shu ruai ngi shu tem. But kinong ruai ki juru don ruke ki nong tem don ru ki nong tem barobor ki don be ka jing tem ba ka jing ruai ka dei ka benta Jong ka jing syakri ya blay mo ka dei ka jing syakri ya blay te ka nungot pi kwa ban syakri ya blay lang ba ka jing tem ba ka jing ruai pi kwa ban tem nam tau try pi kwa ban ruai nam tau try but hang ni ru Jehoshaphat haba uong khilet lom lang ki pat ba baro bakin yo ban ruai sha utrai na marka jis nei Jong ka ne bamju good. Hang ta haba ki ruai. Kanungun pis ngau tu haba fi ruai haba fi tem. Lani teng tang no ba shus ngap ru. Mo la se film dei bar ruai ma pi. Lem nem dei ba tem ma pi. Heni tang ma fi shi ngau ru. Ikiti jing ruai jing ruai mani. Mo ki praise and worship. Jus ngap Juruai pastor bantay, torfair, sama no? Pias ngau, Sophie. Manu beruai. Sama no?
Miss Piba, ma fios ngo batem. Kiba bun haba tang ban fios ngo ru ba kia ruai kia tem ka dono jong pi ka kemen ne. Sngo kemen pi sngo don ne had presence ka jong ublay. Sngo pi sngo thu so long shivering ru teng sngo long shivering balay na marba ba fi shepting na bar fi sngo thu ka presence jong ublay ne. Na marba fi sngo thu ka ta ka jingta ka jong ublay. The mudder lada hakata ka jingtem bat hakata ka jingruai don ka jingta haka met jong pi kata dan ka jingta haka jingmo jing perkat jong pi lane wat haka mensim ka jong pi te kata ka jingtem bat kata ka jingruai ka badai ka jingero bat ka jing mane sha ublay kat nu ka don bor ka don you ka don ya ka bor din mar kata haba ong don ka bor kay kata ka bor bor mo niyo power ka bor de gay power lani kata ka strength hak ting kasing dan tang ka we kentien mo boong ka bor andai dan sa ki we pagi kentien bas ngau tu kum kita ki day kata ka jing klan very good amot ba klan haba utau briu ba klan kum no ngite ba utau briu klan namar ula ban namar ngi ka bor shubo kadungon hayeng jong pi shubo pi dan du klong te dan jingtam lani klong jam bottle kwa banta hanrei ka scam balat mlaban plate filiam no pili ayen no ban plate pili ai klung bat ngilit ban ayen no yunu kiba klan ne batlot ne ban plate ka bangis ngau thu kini lada kiba heru kiba de haban long kum no ba klan baklan mengis ngotu ini ti klan ini dan bor kamot ilabe ban penpliet mo bat hang tangis ngotu kom boong irimi daf ba klan badan bor kebumut balong ayu ba klan kum juru kamot pis ngotu haba pirwai sha utrai haba pitem sha utrai kadan ke kajing klan ru hapi mo pinyo ay kata ka bor kumway kumu samson haka bible la batay ubriu ba klan bor do de manu Samson Samson hande ba kam klan ban Samson ru de manu pitep pilaban ong de manga manu ong manga Miss Rose manga amdai tang manga hande mapi iwe pi baro pilong kam klan ban ya Samson ru pitep baleng ilong kam klan ban Samson ru very good. Ka Bible ko ong la ay boring i ban le amno ban yorot. Bat ban be no ru. Yanu. Ya kita ki mensimbaman. Mo kamot kita ki jongan ni ka birthday. Diken mau ka we ka benta kum no ngila ban long ki baklan. Ba ki badan bor kadai kat bang idang dan bat try namar baklan bor tamdu na lor ki baro na lor jong no ru dei bet blay bat hang ni hakajing batai sapang Jehoshaphat pin shem habaki pat baro kia lumlang hakaway pat ka step bau Jehoshaphat ulahi ong ye kini ong la shai dang step pin let bat pin ya lumlang ban ruai ban yaro ya try pinum lay ru handai tang ban de tang ban shu ruai bat yaro ya try bat hang ta kita pat kita ki nong shun jong Jehoshaphat ta ki Amon bat kita ki Moab ki pat habaki yo sngoy kata ka jing tem kata ka jing sawa ka jing ruai ki kendet kensan bat hang ta kala don ka jing ya kulmara padeng kita ki brio baro hapadeng kita ki nong shun bat pitep ka ja ke ba phala ha ka ni ka por ha ka jing yero ba ka jing mane ngi laban ong haka por you haka por praise and worship ngi laban ong baki ni ki brio baro ki laya lumlang baki ni ki nong shun pitep ki Moab baki Amon kila jayu kila yaplut jayu kini nong shun kila yaplut kumnu try ki yap Jehoshaphat wong kile bat penyap iki Jehoshaphat wong kile ban penyap penban wong kumno iki pat ba jongu ong tang ban shu yaro tang ban shu ruai Mudur pi mudur hang ni kini ki nong Juda kia ruai kia ruai handai hang tiepat kini ki nong shun kila jayu iki kila
yap. Kumnu ki yap. Ngolungo nai. Kumnu tang ba shuruai te ki yap no. Pite balai ki yap. Nama haba ki yasngo itu ko jing sawa, te jing ruai jong kini ki nong juda. Kini ki nong shun hak shulong re ki shu yak he shu shim ta ki white lam ki jong ki ba kira pan yap ya. Uwe. Kiliam no? Kira long confused. But kim ngau thau shu ke ka ta ka jing sawa. Bat kila pan yap ya. Uwe. Berkat pihang ni uniu Jehoshaphat. Uklam shum dan kam banoi ki pat ba jong ra ki white lam ra kita ki wat ki jong pi ban let ban pen yap yi kita ki nong shun. Handai pen ban uong. Ya lum lang bat ruai. Bat ya ro ya blay. Bat kan mau ka khtim balawan hau Jehoshaphat ka ong ka thma ka di jong no. Jong brio na jong blay. Dei jong blay. Te manu ban le kata ka thma brio na blay. Le hi blay. Te hang ni ru ka kamram pat ka jong ubrio di ban leam no. Ban ra wai lang. Ban leam no. Kumba Jehoshaphat ula hukum tang ban shu. Ya ro ba ya blay. Namar habangi ya ro yu blay am. Bat irwai te ngirwai ngi ong try melong bakraw bor. Try melong ubaklan. Try melong ublay basen syar halor baro. Jingpang kamla ban yang kemat jong mi. Ka jing kerdu jing duk. Kajing saila, kajing jaitu, kajing biet tasneng, kamla ban yang. Bat kita ke baro am kilong kiba remno. Bat ublay uliam no uyale ya kita ki nong shun ki jongi. Kumba ulayale hakau po jong Jehoshaphat. Bakini ki nong shun am ublay dan kamru ban pa. Ngo Jehoshaphat klam shimla dan kaman pa kini ki pat ba ki jong lani ki shipai ki jong kita kinong ya pat japom ban le ban penyap iki handai ublay pula wanra eka jingkul mar hapadang kini kinong shun hi pat para maki hi kila yap no ki penyap ye uwe bat hadin kata am ka ar chronicle ar pau ka batai hadu kanus ngi fitem kili ki nong juda kila let ban lum ya kata ka spa hadu lais ngi hadu kanus ngi lais ngi. Nama nam hagu tu kupor habadan ganu ka thma kini ki patba ki jura be ya ka spa ka jongki kinra ka siar lani ka jan ka barem lani ki rupa lani ki tiar ki barem bat hang ni namar kini nong shun ki lai pen yap yu wei dan beriu shu klam sa wei ru klam sa la yap lo baro plan Henry kila no shadin pat ya ka spa ka jongki siar ki rupa ki jan. Mo kita ki mau ki ba koridor, precious stones. Ki gems. Bat ki liam no kini nong juda pat da ka basok ki lej ban lum kita ki spa baro jong kita ki nong shun. Hadu kanus ngi? Hadu lais ngi kiria lum. Modal kamut si bon ki alum ndap te tang hapo si kenta teng dapi pun ko yeng simpoh du laiski si boong sar kamera jong pi simpoh du laiski stang malanja bol apalat klem pun ko kamera la kan nus nem shoot harai hap shoot ba handrei hang ni kini ki kun ki jong kini ki pat ba jong juda Kilay banlom hadu lais ngi kata ka spa ka jongki barhadin kata ki saya one pai biang siya kata ka hima ka jongki siya ka shnong ka jongki badhang taru sa si sien kilay ban ruai biang pat ya blay utrai jongki bad kani gadi ka jihikai ka bangi yo na ka jing batay siya pang uni usim Jehoshaphat usim jongka Juda hey batang namar ka jing Sha jing in, namar ka jing duai, namar ka kamtam lengba ka jing ruai, jong ka jing yaro. Ublay, ula ya ka jingjop, halor jong, sim Jehoshaphat batki breu ki jong Kin maha ka GM ka jong iru, yishem, kibon baha ki jingja, kaba, pen shep tieng yengi, kaba, let's say pen kenyo mensiem yengi, lani ban penduk mensiem yengi, Mo yos ngau gi khubor nang ni na sete. Ken mam Jehoshaphat yos ngau khubor. Yos ngau khubor ka bapan shep ting yu ban ong ba ong kidan ginong shun ban wan ban yele emi handai Jehoshaphat klam shimla shep ting. Ban ban ulek ban wat ino. Ulek ban wat de ka khmat jong no.
Jong blay. But hang tau blay pa pada ubreu Jong hapdeng kini ki judahi ban ong what shep ting Jehoshaphat. Thama kam dei ka Jong mi han dei ka Jong blay but blay hi un saya le nam ta Jong mi. Hai ki sam la ong habanga shep ting ngan shania hame. Habanga shep ting ngan shania ha me. Tengin ong ikani ka ktien. Mo ngin ong bian sa sien. Habanga shep ting ngan shania ha u Jisu. Habanga shep ting ngan shania ha u Jisu. Na marfin kin mau kanu jingjah ka GM ka jongi lada kawan ra jing shep ting la ne ka jing arta tien am pis ngolong kenyu pis ngolong nervous kumbai ong tio mo shivering. Hanrei hakum kata kapor ngin shania bet tangnya blay. Mo ngin shania yo blay na marbau de blay banwan ra ya ka jingjop haka jing em ka jongi. Kan mau em ka jing hikai ba ngakan mau ka wei kapor adon la tho hadin je ko wei ka kali. But thought Jesus never fails. Aju yo snol aju yo. I kum kita ki jing thoa. Aju thoa Jesus never fails. Ngakan mau bala aju I kata ka jing thoa. Ngai piru le se na preng jom pipil aju I kata ong Jesus never fails. But don ru mo bala ong lakli te I ta I wekna. Lakli. Ong mo ayu ba thoa hang te hadien jong te ka kali. Ba ita ikna I ong kum no vite bi ong. Kata ka mod u Jisu umju fail. Ukiu kelas baik manusnam. Namar kibun sin hi kadu kantin feel ngi jushem hai hakapor balishim report card nei balishim result jukli pass ne fail. But ita ikna I murder baik la thoang to Jesus never fails marayu I murder I ong ba o Jisu ru ujuli school hendrai umju fail. But ita ikna pad am ka jing snau tho jong I ong kumno hadian kata, I ong Jisu umju fail re. Teka mot lada ngaru ngade nong but yung Jisu ngaru ngamdai ban? Ngamdai ban? Fail. Man la kapor ngan long bed. Ayo. Ngan pass. Kan mau hajing em jongi em barobor ngi haban long ki ba pass. Mo ngin pass bed haka jing em. Umdad mdai kabakran tang syapang ki school lani ban sakut mau ban feel haki kelas kam kerantang syapang kata Henry ka keran ru haka jing em bangin pass bat nginum feel ban feel ka mo de yo kam dai atang basa kelas handai ka mot nginum rem ka ngayu nginum rem ka jing mo jong kan ka kantin ka de ka pa Jisu umju rem mo andai Jisu barobor uju job. Very good. Tela da Jisu de unong job. Te kita ki basani ha bar ki manget ha ki buat dia ki balik tinggal jong uru. Kin le kin long ki kin long be kin nong job. Tingi ai ngo yo tra ha kani ga por, ya kani ga ktien ba utra ulah hikai ngi. Ba kum nungin long ki ba job. Man la ka por. Ba ka jingjop ha ka GM ka jongi ka wan tang lada nginang banwa di ublay kumba o Jehoshaphat ula awat lembat ki pat ba ki jong ki let ya ka ban kami ya ka jing isnai ka jong ublay but kila nang ru ya ka ban yaro yo ublay ban ruai ya ublay na marki kitep ba ka jing isnai ka jong utrai ka yaine shabamju kut tela da ka jing isnai ka jong ublay ka yaine shabamju kut kan ma ha ka jing ka jong ngin shem ba ya ka jing ba ne ka jing sneo Ngin syambe ya ka jing bha ka jongo blay ha ka jing em ka jongi. Tingin le ha ka diga por ban aingo yo try ya ka ni ka khtin ba utry un penon kam ya ngiru iwei pe iwei ban long kita ki nong ruai. Ya try. Meneng ala klipi ka nungut kwa ban long kita ki nong ruai bi nong tem yo try. Ka nungut? Aku ban long itu lupa. Ku aru ban long nong yesu lupa. Ublay penon kam ru ki nong yesu lupa. Moda yo nong yesu lupa. Prophet hak ting kasili lo ong la yo nong yesu lupa. Mod ban yesu ayu ban yesu hadien ne ha shwa ne. Kamot ban yesu lupa. Ma shwa ban jala yesu lupa. Ni baro ru ni la ban long kita ki nong yesu lupa. Mo remida kwa ban long nong yesu lupa ba remida fin long nong yesu lupa shisha. Pin yesu lupa bai. But unong yesu lupa uju yesu bai.
Pai uni uno yo tu lupa bo ne tu lupa ya Jehoshaphat, uang kum do, uang WhatsApp tiang ne, uang medai ban tiang. Uang WhatsApp tiang. But uni uan ban yo tu lupa ban ong. Ublay unya le nam tajong ini ngi ban le hi daladi ne. Mano ban le nam tajong ni? Ublay. Uklam ong ubreu hi daladi un le. Mo. But kani ka ktien ka mo ayo ba ublay uaya ka jingjop ne ka jing penrem ne. Ka jingjop. Kata de ka ktien jong ka jingethu lupa. Ke bang yethu lupa bangan long bet ba job. Ban long bet ba ba. Kata ka de ka jingethu lupa ba ublay uai hangi iway pe iway. Okay? Ting le ban ai ngo you try ha ka poy ka ktien ba ka jingai utry unai kerkui ngi iway pe iway. Unai penlong ye piru kumju kita ki nong ye ro ki jong blay na marha ka jing ye ro ya blay am ni don ka jingjop ngin long be ki bro ki ban pas halaka ski ha ka gm ka jongi badale leiru nginom feel la ka dei ha ka nugu benta jong ka jingm la dangi nang ban shania ya blay but bandan ha kata ka jingi senai ka jong blay. So everyone, let us join our hands. Piru ha ka ni ka por Pinia snok ti lambat ngi, banya duai ka diga jing duai, bo try, un penon kami ngi iway pi iway, but un kurkui ngi leng ba ktien ka jong. So close your eyes everyone, ngi ban duai lang, ngin ong lang ha ka diga por, try Jisu. Ngi wana kmat jong me, ban ai ngo ya me, ya ka ktien jing hikai, ba mela ai hangi. Try, kumbala tho, hagi sam, Haba nga syep tiang. Ngan syania hame. Try nga tip. Haba nga nang. Ban syania hame. Haki benta baro. Jong ka jingem jonga. Langa don. Hangnu. Nga tip pat. Me don rengkat bat nga. Me ya le ru. Ya kitma jonga. But I try, melong ublay, ba crowbor, melong ublay, uba bishar hok, but ngatim, ka jingjop, kumba, mela job, me iPad, hangaru kumjo, try nga duai, hakaniga por, kumba mela le, hakapor u Jehoshaphat. Ban job no, ya kita kinong shun, leng ba ki jing ruai, ki bayaro ya me, try nga duai, me pendon kam, ya ngaru kumjo, ba ngaru ngan job, ya kitma, leng ba jong me, habangan nang, ban yaro ya me, ban pen kraw ya me, halakas ngi. Haki jingruai, lanegi jingtem. Try to kerkuru, yang ibaro, hakani kapor. Ngi duai, me ai hangi, yaga jingi senai jong me. Penlong yangi, ki kena, ki basman, ban puli, yaga ktien jong me. Bangin yo, ya kata ka jinget, bat ka jing shania. Hame, try Jisu, ngiduai ru, lada don, manu, hapedeng ka jingpang, ngiduai, bat ngipen bena, melong ublay, u Jehovah Rafa, ublay ka jingpen kia, kumta, mepen kia, ya kita kimet, kibapang, bakin yo, ya ka jing kia, kabajanai, kinlong kibaklan, kibashadru, halagas ngi duai, bat ngi kerkuno, iway piway baro, kibashim benta, hagani gajing syakri, lahang ne, laki bapetru, hakertengu Jisu, amen. Ingat hakani gapor, utrai lo aker kui pi leng bakani ktien,
Bat ngi yai kentui pi pidang yai long shisha ki ba smart ban pulik tingga jong ublay. Bat kum ta pina yai sanru haka jingtep ya ublay. Bat ngi sngongo ya kini ki kena baru ki ba juwan haka ni ga jingshakri jong ka Kidzo ki ba kloy ban wan man la katayo ban shakri ya ublay. Kum tangi kwa ban kentui piru baru ki ba pe yengi lada piru pi kwa ban shembantalem bat ngi haka ni ga Kidzo pila ban wan hang ni hanong tumai nong krem ngi doni ga jeseng ka jingshakri haki pedeng gini kena jong ka Kidzo haman la ka sngi sa jan haka por arbaje try na kurkui pi badang ai pi ya kata ka jingstart ka jingshampang ka ba ya lam ya pi hakata ka jingroi ba ka jingtep ya u blay u try Jisu Christ nang ni baro ngini ong no bye Verse for this week. Ning kong